Ka Jyoti Malhotra kaba la tip ruh kum ka Jyoti Rani kaba dei ka YouTuber shang pyrthei, kaba don ïa ka YouTube account kaba la ai kyrteng Travel with Jo, ka la shah kem mynta ka sngi ka 17 tarik Jymmang na Hisar kaba ha Haryana. Ïa ka Jyoti la kem namar la kynnoh ba ka dei ka nongsyntiat jong ka Pakistan hadien ba ka la sam ïa ki jingtip kiba ïadei bad ki bor shipai jong ka India sha ka Pakistan, la ïathuh ki pulit. Ka Jyoti Malhotra ka dei kawei na ki hynriew ngut kynthup ka samla pule ba 25 snem bad ka nongap pahara ba 24 snem na Punjab bad Haryana kiba la shah kem halor kane ka jingujor. Ki khubor ki ïathuh ba ka Jyoti kaba la don 33 snem ka rta, kaba la thoh ïa lade kum ka Nomadic Leo Girl Wanderer, ka la wan ïakynduh bad u heh sorkar ka Pakistan, u Ehsan ur Rahim alias Danish, hapoh High Commission jong ka Pakistan, bad ka la leit ruh arsien sha Pakistan, ong ki tyllong khubor.